Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ki pajba jong ka Southwest Khasi Hills District kila ud hadu kata-kata ya ka jingthud jong ka network jong ki company penyat mobile tower bapher ki badan hapo jong ka ni ka district. Nakaliang jong ki pajba la penrem jorru ya ka jinglet torti jong ki ni ki company ha ka bakimla man penbiang ya ki jingdon kam ba man la ka sngi badha ka jo ka por kila kenno ru ba ki ni ki company ki long tangkum ki thlem ki basyukjet ya ka snam andala kadang ki syuja lengai no. Hagabayade bat kani ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District kala penpau ye ka jing sngow diaw halor kani ka jing bambiang tikna ka network jong kini ki mobile company kabala bo ye ki paj ba ha ka jing so sat khamtam e ha ka baki khna puli ki ha ban pendon kam da ki internet ha ka jing puli jong ki hakum kani ka por baki nong hikai ki a jing tho leng baki mobile phone lo kwa banyo so nang ki paj ba kai ki jing so jong ki paj ba namta ka jing thut kaba kha jong kini ki network jong ka jiu seluan ru ka ju kaba ni kum ki nong penun kam ka jiu kham tam kaba ni penun kam ni ka jiu ni lap ba ni dan na di du nong ka khau namta ka jing thut kaba kha jong kini ki network kham tam kini company jiu kaba hakapor kaba ka dawan nang kong kapan i ya ka jing bet jing biang namta ka company kam ka jong ka ndre anda akini gisi bat akini snem di arsnem laisnem ta hadu menta ba ladon ke jing thot ba charkai du kata ba kapoi hadu uput bangi kum kinong perenkam ya ka Jio company ka bang yo ni poi ha ka jing du nong ka ba khrau du kata kham tam e nam ta ka ni online class jong ki student ki ba nadu ki khana ki barit hadu ki college hadu kinuk di pokok penkam nakam ta banle nam ta internet ki online ka kamdon kata ka jingbet ki jingbiang kene ki jing penon kam jungi ya ka jio ipoy hadu uput bang don ki jing nong ka bakrau du kata batang bawan ki company jung ka jio katno ka wan ban kijit ya ka spa ka phau ya ka pisa ka pilani ka jungi kung ki pajba ka ba kande company jong ka jio kalong thik kum uslim ubakjit ya kasnam nangi nakira khotmat jongi ki breu ha ka bang ipun kam ya kene ka do jong ka jio te nak dang jongi kum ki pajba jong ka dong ka than hapo jong ka Southwest ka Silesek ni pen pong ya jing pen ramjur ya jing pemla ban trikam kane ka jio bat ngaken turu ha ju ka por ya ka jio bat ya kumjuru ya ka selwan bagian ai ya ka jing sekri ka papaka namta ka dong ka than namta ka district bat namta ka kadong katanya kejungi poro bentang dan sibun man keren namar balai kene network kam jubiang kasutut man kapor man ka man ba ngi phone ngi ei mut kam jubiang kata ka network te nakaliang ka sekar mo ne nakaliang jonga company tidak ban pej bahan namta kini ki tawar kini ki yu khnang bang ini yo jing mentoy namta jungi pajba bahang ne po Southwest lay barok kini ki network barok jung kini ki company ki BSNL kini ki Jio kaju kini ki jan barok ko kini ki network kemut ni duna ba te kamtam haga sistem ka spa kam ka sistem hang ne po Southwest jungi ngakarpat kamtam ya ki company mo ki badai pej kini sahabat pejlem nam tau kendong urit uria u napi kendong kan slot jungi mar kapun ta kalau aga network kelong kam nam ta jungi bai ba kalian jungi ke sing ni singa bon ong hagawan kok ai ni penpau ke jing sose mar boleh ngi shibun ke jing du nong kene ka jing bombiang kene ka network kakta nadu ya ki samla pule kakta ya ki rangba ya ki borok ki ba penon kam khamtam hagar ka juk ba kebun ki kam ki jam ngi penon kam da ka ba ngi le online ngilap babun kicing thot hakayat kayem ku sa teter nomor kicing bombiang kene ka network
kawai pat ka jingtu ka ba ngi ba ki babun ki samla pule kamtam ki out na kapor ju ya kandu na yangi na kapor habre ba kan ki jing bombyang jong na network kumbang ya te baro hapo kan ka resik ka jongi kan network hi ka kambyang hang ne hi tang hang ne hi ka area jong headquarter ko ma purat nong ta ki area ba marjan pumurat rei ki bun ki jaka kham kandong jo ne ka southwest kham tam ki ne ki ba kham ki ne sinong ki bron ha ki thi panawar omdon ta wer ko sinong ka badon network ni kan tujo re ki ne ki company ki ba pair ba ki seo ba ban penbiang no ki network kumbalong mentang idon sibun ki nong ki tuar ya ka ba na kalian jo company jo BSNL ki pat company ki la penyeng ha ki bun ki jaka keba kentup hanang jeri nata hanang na thangrai nata ki wei pat ki jaka keba kini company ki lai penyang ye kini ki tawar tang re hadu mata keba sosi kalong la asnem i tawar ki yang re hadu mata empat connection teng ibu ke jeng kentu bajor nak kata jeng company bekin so bahapan I connection no ye kini tawar baro khnang bukan long ke jeng mentoy nak kata ki ubon ki pajba ki nok sok sinong jeng ka dong ka thang ke jogi koi pat ke jeng du ko kraw nang ta ju ki khna puli ki jogi ki bun ki kini ki pa ki lahaban penlut ya ke pisa na ke taban pha wai yeng ye ki khon ban wan sa hang ne mo krat nomor belai ki ha chu bun ki sinong kendong ki jingim don network tang nomor bakin hable ya ki online class ki haban submit ya ki form exam bakunta tertel tan rei ki ke basong si gelong ba nalor ba ki kmi ki pa ki la penlut ke spa ka pher taban wan wai yeng hang ne mo krat tang na ka daw jong ka network tan rei hang ne mo krat rong i ke network kambiang kamta meladangi le penkam lagi internet ni ka jing bombyang hangupun kiliang ki ba khambon ki por ki khna school ki jongi ki samla pule tang ba submit ya ka assignment koi ka assignment ki hab ban penut por ba ki arsni laisngi ru nomor ki jing bombyang juga network nomor kata ka penlong ki ba ka kan mara sibun ki jing dunong nan ta jongki tenama kata ngi kentu jor nan ta juki company bekit sio bha man pek bha ban ai ke jing sekri ke bha na ke banta jungi ki pajba jo kan kadong ka thang ke jungi sa ko pat ni bu ke jing kerpan na ke banta baru arngut ki nong mi khmat ke jungi ki MLA ke jungi nile kran ke por kan company dadu ka Jio ka Airtel BSNL ku company bakin sing bha penbiang ke work tan rei ngi ba kan ke jing ya kran ke jungi ke por kam sem no sai so matangi kentu nan pa jong ki nong mikmat bro arngut ki nong mikmat ke desik ke jongi ba la dalong ke bala sing ba ban phi hab ban pressure phi hab ban penbor ye ke company la kuno bakin hab ban penbiang ke network ka po jong ke dong ka thang ke jongi ha ka khadu na kaliang jongi ni kwa ban ai ke ka message ke basai sapi barok ki company ki ba ai ke jing sekri nang ta ke dong ka thang ke jongi sing ba wat nom wan hang ne pu ka desik ke jing tang ban kamai pisa rei to ai ro hangi ke jing sakri ke ban ibu ro ka jing maham na kan ta jo kini ki company bala raja ba nang ne sakmat kene kan network kan ya long kumne kan ya thut kumne na klang ri ke seng ngen sa le no da ki kam ke ba kham teng nang ba kanom long ke jing du jing mentoy kanom long ke jing du nong na kan ta jongi hi ki nong song sinong jo ke dong ba thang ke jongi